Rabangan na ay kublay fi sa isinpat akan nga step nga isyan swear nga channel aga kerteng ga batyang tam jong Jesus Christ nang pedim. Tika ika topik ka bang kwa ban keren ta kalong ba balay ba kani kari khasi jongi kadang long kumni kumbaka nilong manta. Pi wat lah pedang shibun ki jing ikan at shibun ki jing umsnam bat shibun jong kajing kwa ban shim kabu nakiwei pat kiliang na shabar na kajing kier saudang no andai ong ifi haduk menta ngidang yo ban im ngila ban ong ban syakri la yo blay ban im sok im san wat ap deng ba kari jongi kal adan ka jing jersey anong fi aka shong kha shong man ka jing jersey aka bamsap ka jing jersey aki bon palat ki kam ki ba syarkai andai ong ifi kadaw kalong ba ublay udang isnay na matang dan ki bryw ki baduay nang dan ki bryw ki ba iet siya katin jong ublay nang dan ki ba yalap siya gospel jong ka jingkala ka bomot pan phai pat sublay pat ki dang dan ki long kami ki long kpa ki khana samla kan thai pat chenrang ki ba phai pat sublay ki barang iet nong dei kini ki ba dang yai kershan nong fi aduk mentah ki jing duai pi ublay wi isi bai ka pop nong fi habaka ka jing jelai jong ka pop nong ka ki syam nang blay u ni bun sina pe puli ki ka jutang ka barem ha bible blay u pynjot na padi ki khun Israel nong fi ha bawla plek pelai lot ikina ka ri Egypt na ka jinglong mraw andrei hadien ba ki le pop nong fi kadi ka pop jong ki ka ba penlong mraw ki haki wei pat ki jat bynriew nong fi nomor blay isi ka pop ukwa bikin ko ngo nalor bikil atep eu kawi kan uksar ngan pen i balai ba blay pynjot ya ka pop pynjot ya ka nu ka jaka ka ba ka jing jelai jong ka pop ong ya ka sadam bat gomara pi ha ka por ba ka sadam man bat gomara baro ki bri gila jat dot kadan ka jing ya shongkha para kan thai para shenrang to bat kala ijeli ba ono fin rei ublay umpat pynjot shwa ban penmi shwa yo blat bat ka jing jong Abraham la duai itu la karpat yu blay wong ba fin kan mau wong ba blay dadan sakat takat angut wong dadan sasan pongut ang ta daw penhiar sa pongut wi uyasat ta bat ublay upet ye kitu ki ye ulat bat kayeng jong nomar ki wat laki syong haka jaka ka ba jakhliang no haka syong haka jaka ka ba le pop persya yu blay ndre nomar ba ki dang dan maki anong ublay udang spare lan udang i no jing pynjot tengah kwa ban keren ya ni bangin Kyndit bynriew nong fi kum gajat bynriew khasi abatang sitro nong fi pila dang iwan sisa ka jingkala ka bomut ni phai sublay ni i no ni jing jersey ni i no ni ka kam aurea jungi ki kam buat ki kam ya bishni ki kam ya pihun ki kam ya bamsap nong fi bat dang ya telilang ban let sublay sa jing duai ni da yet ya u na do kodok not warok khat nong fi ublay undang ya dai nong fi nomor ukwa bangin syakri la lo yu pemju rong akwa ban nong fi bau pol kuntung tu ya gibri jong ublay bagi dei deban duai ya kita ki ba sensyar ya ki nong sensyar ngi dei ban duai ya ki yo chief minister jong ngi dei ban duai ya ka cabinet ngi dei ban duai bau blay un kota ya kamen sim jong ki bikin phai shu blay nong fi nado ki ba penyat ya ka san pertangi dan kaman duai ya ki pol la kan tu ngi bangi dei ban duai ki nong sensyar bangi ngim dei ban tim ya ki ngim dei ban keren sni ya ki ndai ngin duai ba ki ru kin poi shaka jingkala ka bomot
Keran yang hak ki dewan kala bomot ken sencar hak bat ya kanila kentu ngong ifi kum ki para banget jong kres tekitu ki ba nganget fi bu nang ni ki dangdan ki baduai so ba ban share kani video ban like bat firu kumju umdei tang ba fi share ban like balai pim penlin ha ki jing duai ban duai nang mata ka jela jong bat duai ka ri India hi bar ka wai ngong ifi in kan maru ban duai gitu ki basya penstamban na mata ka gospel bon ki sya penstamban ngong ifi dan kam ban duai nam ta jong ki ka bible ka kentu ban kan ma gitu badan ha ki yeng bendi kini kari hawi ka jing kentu lang bangin yawan lang kum ki banget jong kures filak ban duai ngong hai yeng jong fi kelam dapot akan ni ka por filak ban duai tang di kentin ong try jisu ngaduai nam ta kari jong ngaduai nam ta ki nong sensyar jong ni ngaduai bikin pai su blai ngaduai baka setiap jong ikan kala ka bomot rokat om tak tang ada kenturu fi ba ada blai kentu fi balai ngim pen preng ka gospel nong fi akan ni kari jong sibun ki ba le sigi ong bakila nget ndrei gidang syate syakum ha ka pop ha jing long mraw ka pop bat hajaka bakin long ka jing shai ki wei ki bom pat tep yo tra jisu ngilong pen ban kum ka syang khawya ki ngilong pen ban ka jing rkhi ban ki ngilong ban ka jing isi namar ba ngim shem lala banyat ka ta hok jong ulei roi la dang ya ka hok jong ulei ngong la da ki kho ki ben ki kho ni ki karan kum no kin ulei unya dai uni i bang i em ka hok roi la dang ya kersum lang hakti la da ki khana shinrang ba samla ya kersum lang hakti ya syong kha syong man ka jersey anong ifi ka jing bitar jong ulei ka ap anong ifi bat om dan ba bla ban pelat na hakti jong ulei roi la dang ilong tang sitro ro anong ifi habang yang ha kaktin ha gospel jong ulei anong ifi ilong ka jing shai ki wei baru ulei un pendan kami unya dai ngi kam dei tin jong ulei ka ong tawat ai bau brio un shania hau kulai na kipat ya pom ngai ai bon shania hau to try jong ha to ka jing shania jong a jong fi ka ni shania ano ni shania ka spa ka phau fi shania ki jing dan jong am jong fi shania ka bor sin sha jong fi shania ha ki ei ha kipat ya pom kali na fi shania au blai ngan ong fi tong ini phai no ini kala ko bomut na kran ni da ka jing sngow ret baka jing kit khyang no fi tong ini phai no su blai ini wan yu ngin da pat ya do not no fi pat ka snong ninive apakah la le pop no fi ha bo jona let panialap ya ka jing kala ko bomut tong ong nadu ki kli nong sensyar no fi ikala ka bomut ki phai su try ki pen bet ya ka jong ki em ki sha jinget lai sngi lai mit lambat marat ba ngan ong fi bat kila lat na ka jing pynjot jong blai ndai ha Sodom Gomora na maru kem tre ben kala ka bomut blai la pynjot la thangdu da ka ding ngan ong fi da fi kwa ban lat na ka jing long maraw jong ka pop kala ka bomut om tang ba ka praw ka pop ka te mraw ndai la ngim kala ka bomut ngin salong si sin ki ngin salong ngin sa ja na ni ngin salong ki mraw ha ki wei pat ki bang pat nget yu blai ngong fi kala ka bomut Kyndit no ka banta ka buram mu blai ngong fi akran ya jing sisa ku blai sibun